Kapur thay kan nyago Kidonun barokin yakre Ban buram simyau Ban buram simyau Ban buram simyau Sobha prathai Jesus sen cha Ki real ken nyai riwai Tada ki mau ki lom ki tho Kin sawapat sobha Kin sawapat sobha Kin sawapat sobha Sen charda ka jing ai ai Ki mau pene Kaburam jong uban penpa Pat ka jing ibane Pat ka jing ibane Pat ka jing ibane kum kadak kajing lek men bat kajing rakhe ye ka pre Christmas shua kasngi kajing wan long brew jong Jesus Christ shakani kasla perthai ki pulit ka riboy menta kasngi ki lapan long ye kajing lek men bakar pang bat ki khonswet ha police reserve nongpo hakani kajing rakhe lawan ru ban penshit pensngan da kajing don lang jong ikong RM kurba deputy commissioner ka riboy district ba Shampang Serti superintendent of police riboy district ba Lakador CM commandant ka 6 battalion Ukwe Prasad, Additional SP, ba VDS Rambai, DSP Headquarter, ba Gilbert Marshalong, DSP Traffic, bat kiwei ki pulit officer, bat ki riorang ba nagathai nongpo. Nakaliang ki pulit, kila shimru ya kate kesenjam manrakhe, bat lekmen kerpang, kum ka advance Christmas, kum ba ki pai Kristan ki lekmen, hakani katayo shuaban pediang ya kejingwan jongga Christmas. Henry bon sien ki khonswet ki jusha e khonswet haki jaka sumaria ki. Nalor bakimdon ki kme ki kpa badai halo kanega nongrim ba kum ka jinga yo banta ban lekmen lang ya ke Christmas harangkat karwai karisa pala shim mentashid remru daki khonswet. Habakren hakani ke sngi nakaliang jong ikong RM kurba deputy commissioner ka Rivoy district ilapan pau yek jing saukemen ka bakraw but ai yek jing ro yek tanan pulen jong ka Rivoy ka bala shim yek sinjam ban lekmen Christmas but ki khonswet na ki jakari khonswet paper but ai ru yek jing ai kubre Christmas ka basuk bakmen ya baro but stem thomai badap karhai shushu hakati ke sngi nakaliang jong ikong kurba ila pli pai baru ya kajing pen kre bat penriam Christmas balapan pernai krik ha police reserve nongpo da kijing shai balapan pho pen pheng ya kate ka jaka kowai kalapun kre ban piang ya kajing walong breu Jesus Christ ubalong uklor step oba pernai ngiru hangne da kajing kemen ha kemen sem ngilebu ya kine kilan kiba ai jing chai kum kada ban piang ya utau sem jong kajing su Kamper lada ngitrei ya kanu kam lene lada ngidon ha kanu nyam andre kelenti shoblei kadai tangkawai bat kata kalong langbau kun jong Jesus Christ kejing kre ya kini kalain kalong nak meta kejing kemen ya baro ki bakwa ban pe bat yingi ki badon ha kaduti bat ki bamla ban shiying chesem knam bemengiru ngin yo lek men kum kiwe hakani ka Christmas kermen bengin yo Christmas ke besuk bat ke bakmen kuburom blay haki bijrong tame kejing sup haka perthai bat haki bru baro kublay Christmas bat nga aingo si kat day yaki kini police officers rangkat lang bat kinang bot kijong ki baro namar ba kilale yakam ka bakraw ba ngayos ngo ba kilay lek keleng menpelong ikini program na mga tip mo ka kamram ka jongki kalong ka bae abha bat nakatuka music video ka baki pelait mentas ngiyo ba gakam ka jongki kalong arpusaw kanta into 7 days kim dan gata ban ongkum mangibro ngidang yo mo city handray maki kihi ka dinga service throughout mo bonsin kim yo banle
ya kata ka Christmas na ni ka New Year but family ti kani ka long ka ika jing burom na kalyang jongiru ni really respect ya ki police but force baro ki ba dan nam ta jongi ka safety ka jongiru tinga ai kuble ya pi baro ki ba organize ba nga sokmen ba haba pia dan kum kini ki activities hapo ka department kapen i ya ka jing ya jan kapen wan ra ya ka jing ya eat iwe kham tam ki talent ba pher pia don pila banya sei perthai hang ne tenga ai kuble ya pi baro ki rang ba bet ki long kome i kong singkli tu belarwai kong pi biang bah best bah but ketmen pinang yarwai ba iba man kapor but ngila experience kata ham bon sin gini ki program national events jong irungi la invite ya pi baro teng ai kuble ya pi baro kermen each one of you pindan ka Christmas ka ba long meaningful ka Christmas ka ba pio asya ta ka jingkemen day tang na kirong pong day ka jingkemen ka mensim teng ai kuble ya pi baro ket bok ket ruang ba pinya sya ya klan pinya one pai pat house number mai da ka mensim ka bas ngohun da ka mensim ka ba tip lay teng ai kuble pi baro happy Christmas in advance and a very happy new year in advance too. Thank you so much.